Ti perlu be ngangen ba baro na phi pra ya bana hiling ba kila pathai khabor ban kumjuru na ki rensan social media is pangkane ka jipmi an khla byang jong kane ka sarkar MDA sasisian pan kabla khata ya kirya bar ki rangli ki juki berkhon ha ka ba kala pen mi ani ka thna pan ka ba ong ba omla shu ban play dukan pala da ka shphu buji seneng ha ki than khnai lan ban kani ka jibmi kani ka kinon an betmai dak ba penjari ya ka section 144 CRPC ban khangla no ki nuki dukan ki rupat ba im tumo bro ba kin plia pala da ka shpo buji seneng ban kumbang la jua tipat ba hi da bro dai ba hapo khandai la di bun kesien ka juhe yo ba ka porun miet ban ngala ju syamru dala dia ban ngala ju letma hiru dala dia na kini dukan ba ma khnailan aka porun miet khamtam ju syamba ki bun hiki para khasi ki jungi baju shong desha di jadol do jam do khria kum tu i hante bo khnailan ban ki kamai bhana lingbai ki turis kan nomor ba ki turis bon keleng ni ki jaka po perthai kum tu ban kum ta kini ki no desha di jamadan igo ru ki la bakan ban kamai nomor ba bonsin hi wat meng ki bri ba dan ba em igum turu dai ngimda sutna plak taka bam hotel e hari bonsin ngi sutna di ban mar ki ting bam street food meng shi omo ki ting bam kutia mutia na ki ting bam beshu dehya ki surok igum tu beshu shat surok e nomor ki kampala khandian ban kar komar e ru ka compare mar ka khambang ru kumchu tamba shudunan ujing kuit mamo ya tate tamba bola kata perte boru hing ya be hi street food kendra ya ken ya karu kamba makaling ka perthi te kumta ngaru ngasubon ong ba la kumnum nu kanika sarkar ka jungi kamde ki banshu be jendat kumtulan ne banshu ai hukum banshu mana mo pam de shu ban de jing de dal amit im tu nomor ba la rai ken hi keleng ki jaka por intelli bun ki dukar ri bapli de mit hi yo baru ba men miet wan sheneru ting man shuaru il jong akon ma por ba ngadang bun kam hai ki jingtri igum tu ban ngadan duty miet ting klet song ja e ngali maris khnai la rang la yo ja dawa jaliru yo wa jadoru yo ting gum tu ab hospital civil e gum tu ru dai mo hai kin hospital turu than sting miet e mi yo ngan raja e ting la yo bani bam ja e yo thiet ja song ja ni se spok khnai la man kalong ka jigar khubar ka jingman toy ru ba sikade e kan ya ki bri ba dan kam sisa ban ha ka ju ka poru ka kentiu bha laning la brong khtian pharing ka promote ba kan ya ka jingwan ju ki tourist sha kan ka jala ka jongi ru na mar ba ki pun ki ba de jingba me kum tu hapo khnai la ka por men miat ti kum ta ka sarkaru ka adi ban persyang no de ki pat kin kila ban ai jinga da ban laj na kini ki jinga klumar imo kum bakam ka sarkar ba ong ba larash phobji da miat igum tu bunsin hi ki shimi kam sniu imta te nga subon ong ba lara ka sarkar ka sungkhya shisha ya ka takabta ka adi ban pha digin ki pulen SF10 ki CRPF ru ban pining khambul ki ban parai tu ki benta bishi khamdan bha ki jing sniu lani bashi khamdan bha ki jing klumar kan umdi ban pelong kini ki SF10 tangkom ki bodyguard jo ki amali dai nomor ngaken mau ba kanolo ka por badan ki jinga ki jing sing phalang ngai ki pulet ani ki dap ki perton ki pendan kam mulut nadu ki sipai nadu ki jar siap bi sirkhei bar ki ya ru de ki trok ban penting pensieri ki peba nong sisnong ka jalam tu mo kitab dur khmat el jong itu dia mentah hukum kan ka por badan kam e ki peba ki asiwi ka khajana jung ki ban lingba ka khajana ka jongi ki ru peba ni yo ban sam tulab iki nong tri sarkar ki bor pulet iki ki tei bro khon te kumta ka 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 jongi kan bangin de jing dia apo kendai la wat la de ka por mi ru bat ka ka kamram ka jong ka sarkar ka ban ai jia dapan ya ki bri ki ba tri system ya ki bri ki ba ya ha ka lenti ki badai ha ya ki bri ki nong let nong wan ban pen iru ba ka song san ha ka jala kan ne kan om ban shu ai lat ba kin job no kita ki nong le kam sniu lan de da ka ba phat no ilo jong ban ai lat kita ki nong le kam sniu bin beteng ite kam sniu ka porun miet te ngasu ban ong ba ka sarkar hi kla de ban
teriak tinggi kan ban perking dak an kan ya ki nong le kam snio bat ban pen kran ru ki bor pahara jong ka kom baka chu pen kran ya ki bor pahara ha kapor padon ki nu ji ki ya ki la ne ki ya klumara po ka chala te ling bai ni videos belingkot iru ngaru ngasu pen pau ya phi ki pet ba nong pet kan ke videos jonga ya la ka jing su ka jonga ha ka bai di bet kan ni ke benta jong ka jing shemrai ke sarkar ban sha shu ban jing dia on dala amiat ban ngasngo ba kadlong ko kamram jong phi ki pet ba in ke video sebat ki nong shno jo ka jala ka jongi ba ngin pen pau ya la ki jing sno ban ngin mi shakmat ban pen pau ya la ki jing sno kan la da dei hang no ru phi ru phila ban pen pau ya la ka jing sno ko jong phi ha ka bai di bet ki menta da ka ba shu tho hai comment section jo ka ne ka videos ki jonga menta khanang ba ki ki ngi nyo puli ngi nyo ya sung thu la ang ka nyo le si phi don ki pat ki jing ai jumut ba kham so tanat ani ba kham yang shu dei te bat ka dei ru ka hok ka jongi ke bing kran ri ban ban chu kran labla ni kran palat pre ru kamlong ka basu ya ha pre kan ne ban chu kran klumar e ru kamlong ka badai kan hari ni ha ban kran na kata ka lanti ka badai jong ka hok bat ka jing shisha te perlong tang da kan ka videos ka ba linkot bam ta ka si nga ai ko ble ya phi baro ki bapit ai ka channel ka jonga ban nga kerpar ya phi ki perlo ba sia sungpha ban ya share ya like but ya subscribe ru ya ka channel ka jonga ban ha ka ju ka por ban wat num klat ru ban ya comments lang kan ban drop lang ya ka ikit sungu ka jong phi la ne yo de si dan ka jing baklaru ka jing kan ka jonga sungpha ma mo wat num tho palat ya kata ti tang de kin tin ni bren ai ko ble ya phi baro ko ble shiput